nga so sangsat naman ngai la dir kumno hikai nanya thoi phe mo slow ya ga siu tulop ya ga no hikai ka ba po hadu kata nanya thoi phe ka pat ka mense namar kinong hikai kiri kita ki belong kom ki kme ki pa ki bar kom bong wen ki nong kren bat babone hakali kari ga jong ada kim dai kinong hikai ngam tep shunu ki khon ki thi jong ikin poi nda ye kita ki belong kinong sandore kalawe jong ki khon ki thi ki jong phi jong am don basalia hangno kari jong ikan kiu she ki kerdan ki bashlo ladangim buram yaga bokom kita kham tam kinong hikai hakiwe ke wikiri kom kini ki ri ki ba khampao jong ko porthai yakin nong hikai ki bo khamashwa ban yagita ki politician ban ki minister ban ki wikiri namaladam don ki no hikai shano kita ki minister shano president shano prime minister par kom tar shano ki doctor shano ki nurse dadam klem ki no hikai na so se hagani gari ga jongi government shwangi ju so sarang bagade ka we na ke jalla ka bapau hakalyang jong ka pule puthi mantang idon sige banta ki bashatrai do what's no comment what's no sarong bangiyo hagani ka SSLC brang shudap prapunyo persen ka jing pass nanong ipi komo no hikai nga khya ka mansi namar ban chupas dakalanti kabamde kum badai kamde ka bangin kamen kani kanang pentron nganong ipi kalawe jong ki khon ki kthi jong phi jong ngayo ki phone call ngayo ye ki jing penso na ki me ki pa oi asok men bala pas ki khon nre admission na mata class 11 12 wat myo pai babe nganong ipi lamdangi perkhat shajnga ye ke baro nanoi phingi bu ye kalawe jong ki khon ki kthi jong phi jonga hagajing ma de nama kata ma khot bat na bangin kendet thia nginam sum ngim de ban chukmen nang ye chismi kat no mot ki long yin long sam ki ba khawai dawai hakini ki khndiat si lo dep mariami ka result matric rai nganong ye phi ka to jing khawai ka shlong tang shismi kat no ki ba don man ta padeng ka jing khia ga ba khra shano ngin lai la pass ye ka class 10 admission class 11 12 at myo kaba ishar khai kani ka perthai ka bangem den rei to kini gidi gijing kini hapan mat ni hapan yukendo bat na khot ingi kani ka por bangem kini ki ski ki ba nganong epi hai ni jing yan tanti jonga komuta usakri jong ki patba kom MP abang alit kum tu kaleng sodom na kwa panong tang kani ka we na mata jongi kum kajat penri bala ni kwa kum kajat penri bangin kiu shaneng bat kam shaneng ni hapan sedang sonality na khot yangi bangin penbet yagro kom perkhat perdan jongi na khot yangi bangin nong kata kajat penri kabar don kajing kit khri ningkong yala dia shwashimat nginai ngimdei hakini ki khndiat si hani ki por let no kum ka jat panriu ngilong ki ba kloi ban kadok thi ki wei ngi kloi palat ban i ki jing duna ki wei ngimi i ki jing duna haladi nga khot yangi kum ka jat panriu baka dei ka por yangi bangin yang scam halaki ki jat ngin so sorong yala ka jong ka jing em shinat nginom penserwa ya kapor ka jongi nginom shuhon tang ke ngisyo em ngi hap pan treshitam ngi hap pan don kata thong shano bagin lai ngi hap ban don ya ka jingkit khri kom ka jat pan riu ba khot yangi hagani kapor marwe shimet hainu nui banta bangi don lagi long kom ki khmi ki khwa ki batre ha ki bri ki langkha na kinu ki jat kam ne kini ki khon samla ki bron hangni kini ki have ki bari ki student
mangi ke bedon hang ni ki media pat mono ke bedon nga khot pang kentu phi tongin le nang ne sakmat dagam ni kari ka ba ke jongi nginum shanya ki wai pan mangingin tray shitom mangingin tray minot haganu gongo banta ka bangidan ngin le hok pat ka kam ka bangi tray bat rengkat baru play o bangi bu ye ka jing shana kom ka jat pen rew tip play dai hangta bangan anong pi boneu lo o bakak dom ye ka ni kari ka ba jongi